Kasenjuk kirang basnong border area ki basha kathain block 2 kilapan pau ka jing snodiau halor ka jing sha le shiliang habai dei be ka jing sha pensange ki kampen roy ki bawan na ka sarkar kemi lengba na ka sarkar jilla Meghalaya batkat bai ki kampen roy ki bawan na ka sarkar Assam ki yaj be sha khman Presiden kasenjuk uba blik sotun habakran bat uribhoi news ulayethu baki kampen roy ki bawan na ka sarkar jilla Meghalaya lasha pensange na ka sarkar Assam kabaha ka jingwan pensange iki kampen roy na kaliang ki briu jong ka sarkar Assam ki ong ba ompat sha ban pentri ki no ki kampen roy kat badang yai ka jingya kran penbeit put hapdang ki ar menteri jong ki ar jilla henry kat bai ki kampen roy na kaliang ka Assam kaya be sha khman hadu kini kisngi ba menta kabala yu i ki kampen roy baka sarkar Assam kadang pentri haki lai teli kisnong ki ba haki benta khaput block 2 kita ki dei ka baningkong ka jingtei ka jingker fencing ha ka snong madan umwang bala pentri da ka karbi anglong autonomous council ka baar ka jingtei ka kenro ha laper ka balai ka jingtei ka kenro ha ka snong ummat ka basaw ka jingsna ka approach road ha madan umwang bat ki we ki kampen roy ka ban kaliang ka sarkar Assam kadang pentri syakmat tat hadu kini kisngi nakaliang presiden kasenjuk ulayathu ru badang hakini ki khendiat tayo lasha pensange ru ya ka jingtrei ban wanra ka boarding electric shaki khatphra tli kisnong ki baha phapo ka block 2 ka ba ka tei ka scheme boarding electric ka dei ka balawan na ka sarkar kemi ka bala sedang ban treishwa na ka snong sabuda henry ka tei ka jingtrei ru lasha pensange mardor haki briu jong ka sarkar Assam ka ba ya ka tei ka benta na kaliang ki noyalam ka senjuk ki lapentip marmar shaka deputy commissioner ka ribhoi lengba da ka baai da ka dorkhas banshim khia halor ka te ka benta ulo ongru bana kaliang ka senjuk kan salej banya kendu yu menteri badai pe ye ki benta khaput ha ka jilla ban pensngo pensngap ikini ki jing e bat bo unshim khia mardor banle ei halor ki te ki jing e ki bakum ki paiba nongsong snong khaput ki juye kendu na ka por sakapor na kaliang sunga nga sukwa ban pensai lengkot ha kan ka por na kabenta kini kisnong ki beron hapo ka disputed area ka ngitip kum ka kata ka ki chukot ngi ka block 2 ka bahab hapo ka right nong tung ka ba hidot hapo ka Ribhoi district ngakwa ban persai kum ni phi ka chingchia ka bala dep chia na ka por ka kum ka ni chingchia ngimla su hiban len ye ki bala dipcia mensua ka chia kran na ki arliang DC kita ki arliang chief minister na ka por ki la deb ni penbe bat ngadakan mau tik panadu snem archar khat riu ka chia kran ki RDC hapo sabuda kila bu bajikan ka chia kran karai kila ya bu da karai to por ba na kabenta ka development ka pamut ki scheme ki par ngin ya ailang ikini kinong sungsnong po jong kini ka hakini ki disputed area knang bikin long ki bro ki bayo lem ya ka development kum bayo lem ki way wat la ka de ka scheme ka bapan Assam ni ka bawan na po Meghalaya kata ka de karai ka bikim bat hadu usnem archar arpo way hadus na marchar at way kadang don kecil keren cong IDC ibamenta DC RM kurba bat ka DC cong ka na po hamran hasubunay kita keren itu bikin iki pabakin sung sang dengan sudan ban ong kumni kadaw ka bami menta ka long kacing sia ka bacia ha po snong umat na ka benta ka tugas kim CCM ka ba ki ibor sarkar na Assam bat ngi hang tu bawat UMLE chokanika baithalong so konstitusi shin dia kanika kamban ban ya new pai tu ban ya new sindon cukup dipan bat bakila sisndon ru itu cintre tu pa ceka na sudan benong ba kumne na marbana kadang kita sisir ya romba snong nila pentip sekibor di bahlor nila ai kecungkip ban kalian cung ka distrik
di si lapha ya bodang street ban lek yurip ban lek pek ikan kicing cia betul siam itu kicing cia ke pesisya kan kalian cungi ki nong song snong kamtam ki snong tu berana po bodar nga yalam ikan ki khat prat li ki snong ni don la kicing sencup ban pek ko benta ka akhia ka son ka ka son chung ka chung ki ni ki dong ber ki than ko mi don ngibu ikan ka cingkeli ba balai pat ba kani kecing ikut congki RDC ke pemansua kam la menteri kam hadu kani ke por ke mentangi i bahadu menta nakaliang cungka sam ka trei shat ki kam sange trei shat kawi kecing trei ke bron hapo la per mentang ke prang thamai ki dang trei menta bat arteli hapo madang uang kawi ka dei ka pakile fencing ye kani ka forest kempau tu bat kawi ka dei ka aprus growth ka bakidang trey ka ada ka GCB ni iru ya tu kodor ka dar suka kumbakalong te balai na kaliang chongi par hawing trey pa ikas khim na pa mikhalia khamtam ka ni ka umbam umdi chung pai banong sung snong tang iba imat ba ka ni ka asam kam kwa ay ngi kinung sung snong ki badon sipo chung ka taga thai ke area bangin im kum im lam ki wai ki snong ki thau ka hok ka chungi kum kinung sung snong ni dei ban yo ai ka ngide ban yo ka ching sai ban ngide ru ban yo ka bam ka di kum ki yo lem te pan ban ki don ki ni ki ching ki kenram ki bawan ban pen i ka long breu man breu chungi tam ni po ka area po disputed area ka ban chukot ka te na kaliang chunga ngadon ban ong ban kentu ya ka sorkar me khalia ba na kaliang swingim siam la song klik ti ngi pentip na ko por ka ka bla chia la kalong ching chia ka boret ni ching chia ka bakrau ngi pentip siki bor ki ba de pentip ngim siam yai lai ka sarkar to ka ching sisa ngim dei kita ki ba kumpo ong ko wik tin ki ba bat ka bor hak ti ku be le persat ala de ngi ya i rangkar bat ka an bat ka bor sarkar tingi bahakat bangidang ngidang buram ya ka ne ki keren suki ar sarkar i kombanginang sya yon ben te nakaliang chungi ki nakaliang chungi ka senchok hi ngila le ban sim ya karai tam gi don ni ka chingelang ka tang sudap sian ni po maulas nai ba upai ba baro menta unyang tang ka wi ka sur pai ba unyang tang ka wi sur kam dai ka ni ka tang ka kam so ki rong ba snong ka ni kam dai tang ka kam so senchok ban ngi don hang tu ka dor bat na ki rong ba na man lagi snong ki lewan tu por ki long ko mi ru ki don tu por daga chuka sur ka chuka rai ngi le rai ba kanu kuno kucing ka bawan ngin sim lang da upai ba ban kit kli ka ya kanu kuno ka kam kami kendur kucing ngi bo ri kucing kerpat ha ka ni ka por ba na kaliang chungka sarkar me khlia kan simla me kan ka kam ka de ka kam ka im ka yap chung upai ba hoi kata kucing ya pen put chung ki ar sarkar ngi sungu komen ba kini ki ar sim star ki la sim ya kan ka kam ban pen no ngi dang khmilan ti ba ai ba kan kampan betput kan dang ya hi kum to kan ba kai dang don ha ki kran ngi sung komen ngi pan pau su sukman ki ching sim khia chung kini ki ar chim minister te pan ban ngi pan ba kat ba ka chi kran kan dang ya kini ki dang le pan ban le kini kam thambor tu pher kan kalian chung ki pan pau ki ching sung si ka ba krau kini ki e boro ki chia kan kalian chung ka senchok nila pharu ya ka ching tip sha o ban bu ya ka apa men sha o portar minister la kalong la shai ka snina la sisi ka ngim pat yo ka ching tip bala bin pediang ingi kan ko pot ng tepat ba portar minister ko di ban pej ko taki portar baro sung haban sha lam ingi bangin yo ban ikran markhman na marngim su hunshu ya kan kam bangin su long in su sadu kumni ha kan rum kan ram klem da shai kinung su snong ki berna po su kan ke ceka ngi angnut ya kata te ngi kermen ru ba lang ba ini iwei daw pi satai sapo isnong ki ba don ha po boda ria kini ki khat khatli ki snong ngim don ya kanika electricity ngim don yung post light ke haki senam ke beli no nila persang ban kerpan katu kecing cia ke bana kalian chung ke sarkar kelap ha kanika
ya ka MSCL bahkan wan bu itu upos hapo subuda kecil kedrop kan ramah tu kami bau ne asam upha anak ban penpai no swai tu upos tangkal yang disi la isi tamban penyo yang i kan ke solar system tinggal layo si sabar o kisitong layo itu ka solar ban ni sukumen bangidon ya ka ngilayo ay kecing syai hapo yung posem kecungi te ikwa ban ngila de bu na kaliang chung ngila de bu ika application ha IDC ke ngila de bu ha kan ka tayo ko pala de nakarpat ba IDC ru simkhia ke kam namar ba kita ki solar namar ka di bor solar kam la hiban islam te mental abun ki longjing la de plik ki sem ki bon ki longjing ki ki bitri ki bol ki belong show karpat ba idisir isim khela mi kene kam namar ba undong sung ubreu ba ma ka perthai udon kam ban yo ka chingsai ki breu kim long kim rat kim im kim rat khlau ka chingdum khlem ki chingsai idon kam e kani te ka bang ka karpat pada kani ka por om tangkata la dalong ka bala ka sorkar na kentu ya ki ar sorkar ba kim dei ban ya penerang ban ailam yang iya ka bot su kecing sai bangin yo ko magiwe yo mikwa ki anut ba ya ki iya kanika electricity in persang ban yarap ni ban poilam no iki pos siapa kita ki khatra li kisnam na ka bentak sarkar mi khalia nilai araru do ba la kalong kumno ka bangi kham su tanat hiban ban sim ye ke skim kat kum ka hok ka bangi dai gedai na poka celam kaliya dan kalian sungang adon tangkani ka cingkran lekot kani ka pot ban pensai kani ka cingkran sungang am keren da ka ba ri da ka patu ong keren da ka ba sai a be kini ki ar sarkar kin tip ye kani ba ngi da karpat e ba phim dai ban le ben than yangi tengah bu pada kawi ke kantin banda kalian cong kani ga umpam umdi ke beron homat tengah bu hi kani ke kantin da kalian cukup ada simi ya ka cingkren ka sencam ka mengide ban le lada ka sarkar kam la ban ya penbait no ikani kam bau kontraktor untri pendap no ikani ke basa tang hapo kani ke tayo mentas tayo ngin bu ikani ka port lada ka sarkar kam la ban lai ta na kalian cukup sencuk kan le ada ka wai pad kelenti kabamut ngin nom le ke pasniu ngin hiar hidup ba rangkat ke sencuk ke pengidon ngin le ban rong bi hato hakim di pulit ban kit no itu ki pai khnang ba ngin yo ban pendap ba odon ke hok ban yo ai ka umbam umdi kata ka bang abu khna kendia umba piong kan ka light ka basa pen sange kan ka boarding ka bawan hakisno te kan ka de lomba na ka scheme ayu kan ka light kan ka central scheme yo ikutuk central scheme husnem archa khat riu ya ngila depan lagi keren hapo hati hapo lom cingsai ke kota tinggal awan hani hapo dem sai kabari pe kan ikri boy tah dien bala ada di keren tu ler pendap lu kot Islam baro dan kalian cong SDO ni po dem sai ilo ong ba ngin sedang suamentana sebudah atun dela boy utau pus elektrik subdapan kadai husnem katugas kim kadai jokhan riu kan nyo nalar dengan bakla ja hadin melada penham utau pus hapo snong pedang snong subudah tu tiki pulit sampat ki yo i kata ka tiki tiar tiki lewan pangkan bat ke dress ta ka por tiki la ai habalaya keren ha kata ka por ngang ngapun song new kontrak pada bentre kita kamang tu ong namar badon kini konrum ram te sya ay nga bangan penpain usway uni upos yo bala dengan i hani ucak kuno ta nilai suya bet kum ta tangin nang penbet ula kerpa di kum ta nu kontrak do lada ngala yo pada kabor bangan wan biang bentre biang nganom i dengan trebet kini kam namar kani kadeka nang ada kontrak bude ban pendap ini kam ta hadu menta kata kala suca no trim tip